ka The Ultimate Legend Bikers Association tulba seorang kam unit haka jingya ibeteng jongka banle yaki kambha haka imlang salang kata ban ai jingya rap shaki long yeng ki beduna haka yo kakot sashi sen kalala ban penshna yaka wika yeng naka benda ka wika long yeng kabadan ha seorang kam hakan toj maulendam Kishikurem jongkani ka long yeng ki bedan saungot ki kon ki la haban mat shibon ki jing namar ka yeng ka baki sa haki por ki bala letno ka long ka bala jatra thai badda ka jing don men sem ki nong elam ka association ki bala no senyang lang kat bala ki la la ban penshna da ka yeng dobilat ka banya da ya ki nakabor mariang yakani ka yeng la yoban IT no haka khat waitrek ya yong arajar arpun rio dau ba o shulai president ka association haringkat ka jing don lang uba kershan lang nongbri president ka tulba soring kam unit na lor ki we pat haka jing lang ka bala penlong haplau ka te ka yeng ai ngu yung blay bagi lala ban yo i bagi la ba ka soring kam ka lala ban pendep ya kani ka yeng fitip ba ka tolba hi zero balance में जगह नो को बाकी ट्राई 100 के जंग ट्राई जंग की मेंबर का जंग शिरहम जंग की मेंबर मेट बटमन सेम ना से ई किनी की मेंबर जंग सोर खाम का डन हा का व्हाट्सएप ग्रुप जकी किम जु ये थान कवय की डन बे का तकमन सेम बनियाराब कला रुंग का तकमन सेम कुम को का सेंट्रल बॉडी कला सोच ला शोर दु स्वा bagi deban ya long be kawai kam judan kata ka kentin ngang idan be ka ngi no ba sei ba red no ba he na ha ka las ka kerteng hi ka dega unit hi ka tolba hi bro kawai te masengu palat ya ka ai ba ka unit kala le kumba ka central body kungi ginok seng hi ngala seng na do manswa bandan kata ka mansim ban le isnai ki badok Sna ya ka yeng joki ngingim tim ya ka yeng jong nungin sna barbor nga sit ong ya kata ngingile ya ka kam kawai na ka kam ka jong blay bapan saw bhayo blay ka jingle isna yi ki badok ka de ka kam bapan saw bhayo blay ngingim tim ya ka yeng ho i ong i ba matan ka wanjit ki unit handai ngahi barbor nga sit ong ba ka de ka jing karkhu jong blay ya ka ni ka yeng ngingim tip ya jing jong no bangin sna handai ka jing snap jong blay ya jing duwai ki jong phi u kurkhu ye phi kata namar kumbang ilong ha central body chisnem kisna subhoi chisnem kisna sowes chisnem keleng kisna ngingim tip la snem kai kanu gi ngin sna are engage kembe ya jing penya jong blay barbor nga si I'm simi gi unit iba kersan ya nadu manswa matakan kini ka yeng lai ka bala long ka benriu dum kala nai ka benriu ka unit kala laban pensiunan lo ya chakmat namar kam dei ga kijing kwa jong ni ka dei kijing pha jong blei ni ni don ni kata kijing mot ngila bai ban pendap kanu bagi le ngim judan pisa ngim judan fon ngim ju le krong hirro no nagi nang mi khamat la ni nagi wat ki unit ro ki yo i ki perlok lengba ki status lengba ya ka kam ba ba kale tolba ki do ong hi ki yarap ki kwa ban yarap ki kwa bat don kata ka masi man yarap ki bado kum ba ong i ba kersan waju ong ba kata ka ngamla ban ai ngai don tak sipu tu ka san ka handai kan mau itai san tang ka sipu tu ka jong phi how bum don ka long ka jingker khu kum ba ong i ba kersan barabor kata kentin internet pelat ai jingero ya ka sorang kam unit bakala la ban pendep hadu kan ni tili ki yeng lengba ka jing ye trai jongki ki jing keluj mesim jongki ublei unang kerku ye phi ngamdon kentin ye su pan ong lang yai trai imslam toba sorang kam unit te habangi snai kanu no ka yeng ngam juket ya kanu ka balang ngen pensnai kanu ka niam kanu ka yeng ka de ban ka kanu ka yeng ka bangi dei ba bahiyeng ban no ban ai ngem jupet ya kata ya kan no yeng ka bidan kam banyo ke jing arab ni ai kata bat na kalyang jong ngi ka tulbang ni sajbu ka jing sane ai tra jo ka yeng ba phila la da ki dei ki balang katolik ki la ban khat ki phadar ban pen gantang ka yeng ka ki be ki nyam ta ki no yelam nyam ki jong ki kumta ka ne kinti ru ngi la le kumta hi ngi la pen tip ki tra yeng bangan IT teng ngi la ong i ba la da i la ki phadar ban pen gantang ma i ki ne ka yeng so ban rung kadak ka jing ai ngo yu ble Ndrei ka minit ka bakat du ka ba menen idang pentip ba umlat bat banse na kalyang jong ka tulba na makapor la kem palat
Penyat ong ini nuru te ngilai ong ba kum kadak man ai ngu yu blay ngin ya pen kentang ya kena ke yeng shop ngin yorung nomor ba kalau blame don kat ban ngi ngin la ban yu ka sam ka ba sis pa ar punyo ko pen ken mau ngi kalau try te ya ke yeng ki minat le no ai ki bate ya ka ken mau kena ke yeng ka dei ba u blay un sin cha de kena ke yeng un long kle do je kena ke yeng ka ai ka ba sa api ka long betang man sngongu ublay las ngap ke jing dawai ke jong pi leng ba jong ki tulba la yo ban pensnai ke yeng ka basa ka long ba pinne shakri ublay ken mau yo hakisni ke jong pi go man ka sngi bala da yo lat piru penang long ke jing kerkui ke wei pan mangila ban yarap yo no ai jing yarap ibarit i jong te mentang ini simno ni ka senjam bangen yo ban pen kentang ne ke yeng bat nga ai ku blay ru ya baro ki riu shimet ki balai sno tilang bat ngi na do meneng ong pi ngi la ya tristom na kaliang jiki mambar bat nga ai ku blai ki ro shimet ru ki bam tengkai ki bala no senjang ha ka badai ba ka pisal ne ka tiar bat kani mentakas ngi ka dei ka jing job ka jong ngi baro bani lala ban long ka jing kerku pa ki wei bani lala ban le ki bang ka hukum ko bau blai hukum yang ngi bangin le bai ki duk bangin le snei ki baduk amar lagi yauta ban ben yu baduk event yang orang tahu, perbuat kepentingan tentang ai ku beli barok, pengilayo dan ya dan mentalang ini berada mentalang ini kita kibelayo nak senjang, lagi jong ki bentai, ina do irong bak kentoi, ina do iba wan sai kat peran ila nak senjang kibabun bercimpun di badan lang ini nak senjang, kira menang ni sekmat ru, ngenang nak senjang cucu cakam ke bawah, ngenang la cucu balong ke jing sai, hakan ni ke emlang solang balong ke jing kui. Te shua ban yo ban rung ne yeng ya yo ban duai pen kentang ublai pa di bah beneng ni ai ngu ye meken try melong ublai badap de kecing e kecing snai ni em gejongi ko mi atry ni dan hagan ne kas singi ken try se be kat wi trik na basaw aja pun riu bangen yo ken try ban IT pa je ken ke yeng hai ni long ke me ken try ken long yeng jong dari janai khat pran na ma ki khun jong i sangut bodu pa je ne ke yeng oi try de ma me ken try plus ngewi ki jing duai ki jongki paling ba jong i ke seng tul ba ken try ngela yo ban kenel la ki jong ki ken try ke jing snai ke jong me ban penchna pe ne ke yeng ken try oi try shwa ban IT pe ne ke yeng ida duai ken try ba ban pen kentang pa ne ke yeng hakar teng jong blake pa blake kon ba blake man simba khoi ken sen shar ha ne ke yeng bat ken ne ke yeng kan ya da ya ki na uslap na ka sngi ban shibun ki jing penjulor jong ke maryang bat atry ken ne ke yeng kan dalong ken try ke yeng ke badap de ke jing it namar atry ba me don kam ken try ban yo yeng i ta ke jing it ken try ngat wa apa ni kene barok ken bathyang badan botam try ban no problem ni Jesus Christ menta ban ka taru amen Nakaliang kalong kami kalau penpau ke jing songo yak association kabala dan yak kemen sim tip lam nalor kata kalau ongru baka jing yo yak ketika yeng kalau long shisha kaba ai jing mentoy yak yeng ke samhi brok away jangan langsung kemian palat ken mo bala yo kat kanai ka yeng
แต่มันชัวเลยก็ยิงละลงก็ยิงบลาริมฮาแต่โมแต่กาตินเราละสดังปีแต่สกาเดียงเราละปละสดังบรรพุดกันโมแต่มันตาบาอายปันกินเสียแต่ลงงาละสมเมียนกันโมนี่ละเพละบุญมากันมันชัวแต่นี่บาวันสลับเลยกุมโตแต่ละลงพารัดสลับละลงเอ็นเบกุมโตกันแต่มันตาปละกัดกันในแต่ลงละลายละก็สลับละลายละก็เลียแต่ลงงาละสมเมียนชีบุญเอียกันโมpadon hira yang abawan ai ne bawan no anyen ro padon hira takan ne di be kasin manengkong hiken te kasin manengkong wan nesia te nesia patu masungwan te la tula wan ong na heben ai ka yeng tanga chen sekmian ka bakrau kin ma mtakin nesia kisi yang talba ki kon te don be kumne sangut shinrang langut kan thi ka we te ngi shuya rep be kum tau shuya belas ngai kat bayo e Hakan ngi la yoru yak jingkran no president ka association ubala ai ka kitbok kit riang yak unit bakan nangai beteng shu yak ni ka kam babha. Ana kaliang jong kasang tulba manusnam ngi penchna kawi ka yeng tingi dele survey kani ka yeng ru ka papenong ngi long bunyi survey hane po so khamo lendap ka de kawi kentat kan tingi la ya survey la khambun bun por hi tiki dan hadu san rit liki yang sini ka ani kadang sini kadang kentat sini kadang don kam sibun hi kan mangin la ban penchna bang kan dai kaliang jong ngi la tang kawi ka yeng sinam te ara pet na baro ki liang tingi la idon kami ini yang tapi pun yo i pengiwan survey ningkong ka yeng ka badan hang ni kala isneisha serta ka ki don riungut kiasa ka wi ki yeng ka ba trai dam ranga pet ru ka ditang praput i hi kiasa adu kata kemun lais nei hala ilong sertok pating ila ya kut ka wi ki jengmut ba kumbang ila kular hiru kan na mensuang istang snai yeng arja arpuwe tinggal man kentot ngi dasan kentot ngi nasna ka wi ki yeng tinggal ada ban sna so far adu mentah adu riutli pat ki yeng tinggal angu yo blay bla don kat ba jinga lenti ka jongiแต่เขาวิกันต้นกับคำเฮกแต่กันต้นลุลองกับเฮดูนักกันต้นจงสอนข้ามกันที่ไงเป็นชนะนออัตลีฮะแต่ก็ยังที่นั่งนี่สักมัดรุ่งงี้ยังยาเบ็ดตั้งยี่นี่กัมแต่บอลงี้ละเด็บเป็นเด็บไปกับกุลาร์จงงี้บางอย่างเป็นชนะสันอากิวิยังหามันลกิกันต้นยังดันสันกันต้นที่ไงชนะตามในอีวิยังดูตลีที่นั่งนี่งี้ละยากุดกับวิกับมีติ้งบัดกี้เมมเบอร์งี้องบาเงินชนะฮีตั้งบอลอมชูกวิมันเอาสนามขโมยหักอาร์เซนอลเงินชนะนอกวิกับยังเงินโยบันพลังฟันบางเงินโยนัมบาร์บาabang isnai ke yeng kam dei abang ipanong nonong no ke dei mangi ki membaring ya sei kat bangila kan dei abang ibu dor ai kata dei tang takawi bang ibu be lais pa si benai swa ban sedang snai yeng ya bu be kata lais pa si benai nakam tasan benai kemun ngi habia sei bet kata do ban dadap kan ke yeng plus nang tabat kan ladaki kwa ban ai shu pat kan kitar lan yang kwa ban wan yara ban trei ila ban le kim kita ki jat te plus nang tang ya bu poki status ki jong yipat kan tiap positif jengi ya bu untuk ban snai ni ke yeng ban aba kidan ki bun ki riu shimet ki bayar ap ngi ngam la len ya kata ngila ban penulong kan ni de ba jengi rap ke jong ki kan te kisah jui ki status ke bang ibu ki ngaru ngakwa ban yarap penok banan banyak senjang lang telong na am tong ilong ngi pedang da ba so komen la da pidan umpa ka mensiam nama rakari par ka jat bun riu ke jong ki kadang sipun ki long yeng ki beduk sya ki bi sangsat ban nepet ngi ki belaya biang long ngi la ya kamai uble la ai ke yeng kemudian kam ladang idon tang sipau na arpau kat ngi no senjang lang marwing nem lam ni ye de lang ngi no senjang sipau arpau jongi kala long ka jengker khu sibun pat ngin sayop ka kemudian ka long yeng play i kala long ka jengker khu ka long yeng kham tam pat ka de ka wen ki kam ka bau blay kwa ngi bangen le bangen yarap ki beduk pat ka tin jong blay ka pun sengala pujupuli bang ka tho bang tu bangi de ban yarap ki beduk angka ka wen kita ki bau blay kular ngi ken kala long ka jengelap ka commission ka jongi tin ka lian jong aseng ka badai ka charity group hiru tingi sim ya kata hi ka we ka thong ka bau blay la kar khu yangi tingi ru ngin long ka jengker khu ya ki we ken te ngi ong bang ha news number 1 kum ka charity program mu jupun hak por Christmas tingi mod ban pelong i charity program hang ta le drung hi long yeng long sem ki baduk ki be ki barang li im tu tingi le jarap ya ki subungan ai nu jing ai ban long jengker khu ya ki ome da ka yeng ken te plus nang ta ngi la ibu ka thong mentaus nam ngi le drung spoki jakari konswat te ka jule hi man la usnem ngi sai le la dai don lat ngi le bet kam jude ta ka thong bang yang ba ngi le pe ki konswat tanga por bang lat kan ngi julet tambalong ka thong ba ngi bu khmat e ka dik ni ka yeng ken man chna te plus nang ta ngi julet ki ri konswat tam mentaus nam ngi mut ka tai ngi le ki jakari konswat ngi ai jing ra ki kat bang ila ai ban ai plus nang ta ngi le drung ni ki yeng ngapo ka sorang kham bang yidan ngi wat ki long yeng long sem
ki badang don ke jengkam jingarap hakin nu kilang ngila banyarap pada ki. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.